Haka country trik ubenai Yayong Arjar San kaseng Voice of the People Party haka jingelang kabala penlong haka snong jawai ha yautme ban kren yaka phang le donbor bat thombor sha jente hills haka por election uba arden habo yo ban ai yaka jingkren haka tegesngi ula ai khublei kerpang yaki prangut ki MDC ka VPP kibe yo ban don hapo ka jente hills autonomous district council bat ula ongru ba kamjujia koj hagisnem kibala leno ba ka yingdor bar jong ka jente hills autonomous district council ka jinga tai ka long ka baslem henry tat hadu ba ki MDC ka VPP kile yo ban rung bat ka jinga tai kamlong tang hapo khasan minute henry ka jinga tai pan kalong ka ba khamslem hakane ka kanti shagani ka jaka hadian bak Kaladep kanik election MDC hot don ke bakli jingkli anga kyong jayu se Jante Hills namar ka jingkerman jong ka judgment riu baro ka wai hi kalong bau pra unsar se Jante Hills amdon shu ki ba artatin bangin job bat bangin yo man bat ya ka executive committee hapo JHDC ren la yo ya ka result kalalong kumtu mo hagabang nilala banyo tang prasit lani ngila job tang pratli ki constituency hang ni chiklip mat hi kala penok mensim ya ki pajba ki bala pai kmat sha ka Giant Hills nor kila tip ka ei ka Giant Hills ka bini bang election ngrengang nga syong kumni ngong yaladiru hakatu ka klip mat namar nga syong hayeng ban snap ya ka kubor habang ayo jingtip bangila ban job tang pra katon ni ka jing perkat kum briu bali Ndai tanggung tahi bang apai shu play haga jingroi balai ke jagum ni bang I bang yem dai shu ban fail ka jawab hi ka basai ka long bang ai ke bo play ule ka bha namar ke ai ke jinglong ke jingman hapo Giant Hills ni te bha ni ngim don ka sarkar ni don nagaliang pursha bat ni don tang sawut KMLA kini kidon nagaliang sinshar ki patlut ya ka bor hakti ki pat ye ki nongelam shnong bat kila banle ya kono kakam ga baki ki kwa lesi kala bandan kono ka jingja ka bangingem kwa ka banja den ma katangi snow ba ka bo play upnya nya ban priang kum kita ki bangai handa ngimdo jingerman bahau arbu pra penum yo shu ya galat banle kum pile hakani election MDC penum yo lat shu banle kum pile hak election MDC namar balai kumbangin ong nginom syong thaj ngi kwa ru ban wanang ni ban ai mensim ya kitu ki ban no mensim namar bangila sha job lesi haga MDC election ngim dai ban no mensim ka jing job ka jing prangot hangni ka de jing sedang ban ngasmo ban ai kublai kerpang ya baro ki prangot haringkat unangalam jonglang persya bagane ka session ka bladep kila pen isha bagilong kita ke noya sat ke noya tai kila ya kren ni ki mat hapo JHDC kamju kamdon kot ngatep ba ka dan ka jinga tai kaban shimpor hapo JHDC hagi snem ke bladep dai tat adu bedal rung ke MDC jong the voice of the people party bagala dan kata ka jinga tai ki mat ki babun ba am shimlala ban shupnia darbar tang shipo bat khatsan minute kata ka jing job ka baningkong ban ngale ban ai kuplay ki bat kinang dairu ban yeng scam hagani ka nongrem ka ba ka party kalailam ki ki pat babi niwan bani thu epi bam dai tamani ni shukren tang nakaktin ya ka jingle bor tang ban shupin thami bagi priugin snowsen ayengi ni kren ya ka jing shisha the voice of the people party kanum kren tang bangin yo nang lani mentoy election lani bangin yo ya ka bot snowlem ngem ko ya ka bot snowlem ni ko ya ka bot ka snow tho balai ki bot ya ka voice of the people party ngem ko namar ka tara ban shania ha ka bot snowlem ni kren namar ka tara ban snowlem ban snow snengi ni kren ya ka jing shisha na kren po assembly ngangai pili habagadan the dorbar mangtingka ngamalan ki pajba joga Giant Hills kiyo ya ka joka lat komba ki pajba jonga Hills autonomous district council kiyo ya ka lat nginjin la bat wada ka EC hapo JHDC nganum no ban kran ladang amtip ya ka jisha o kilayas pushang ban sajhok
Banao kita gi PPP te. Lada job makite ka khot. Lada rem makite kam khot. Ngim keren. Kam dai kata. Ngi keren ni ka jing shisha. Kumlaong ka long kemi ka jingi ka kong dewi. Kabari ka latampang jong ka juk ka bamanda. Ngasno khan. Bangilaban say. Ya ka ni ka long kemi ka bar ton. Ya ka jinglang ka baslur. Ngen yai say. Balingin susngo tanat bani thu khana tangi wui kyang nong ba. Balingin snow tanat bani thu khana tangi wui Tirat Singh. Nyemla si balong ki Tirat Singh. Nyemla si balong ki kyang nong ba. Nyemla si balong ka latum tang jong jong ka bamanda. Ka shong hanga bara phiko ki pat ba be jonga. Namar kata ra bangi kren ya ka jing shisha. Kamong tang namar bangi rem, kamut tang bangi rem. Ngin wo daw kam dei ka jing kren jong ka jing wo daw. Nringi kren namar bangi tip pagadon ka jing lebor. Ka sakhi ka sathar ka babyang. Bat balairu bangi ngi peteng ya kani namar ngi kwa kumong ban rat pingkong ya ka jing lebor. Hagapor election kani ka jinglang kani ka jing sang chong kata ka jing khon ka jungi bani pen ka mau ki pat ba bangin penlai lut ye ki pat ba jong ka gentles naki kam thombor. Hagapor election ngitep kani ka election ngitep kani ka bangin yo ban jet daga bot daga jing sngo thu daga rai ka balai lut ka jungi ngitep kani ka bangin le ban tep ya kata ka bot ka ba kodore ka jingi hakandong ni ko nama kata bandem dei bandan menu penwit ya ki pat ba ni tip ba ka election kam ni ki jingal empat lada ka ki jingal empat marwe ngadang not ban kop sangot kita ki weru ndrega ni ka election bangin yo ban pawi ka jing snow ka jingi daga bangi jit yo briu le ni ka briu ka ba ka mensim ka jonga ka kwa ka ba ka jimut jukhat jonga ka shon Baula ban le AA nak tagari bat ka jat mriu ban la kren ye gani hapo assembly yo don ge bat persyang ban wadaw kibongo la arpanai menta dangwan kren ye kata ka jingle bor ngi klem sngap ngila kren nadu kasngi balapen banai ka result ngila ka jingtho ngila complain ngila kren hapo assembly ngila ka jingtho chief secretary Nyen ay butin pat kum ginongalam jong the voice of the people party nyen say kenduru ya kinong penya jong election commission of India bangin itu bapa ka jela Meghalaya ki don ki district kiba ki pat ba kimyo ban penen kam lailo ja ka hak ka jongki bat election commission of India kaban penya ya election MLA house nam arpupra kan pet ngor kerpang ya ka Giant Hills nyen kon bangin malat dan lele rem bau pat ba unumyo ban penerkam ialah ka jong ka hop oh nya iya ka jingkren jong MP jong ka Raja Sabha sisen perkat lasno banum dei ban pelut por banetai baru briu belanang yat kerta ubriu ka jing sha bala dei ban penjanai ya ka jingem naman ngitip panginam la ban imsa hak ni ka perthai ndai dang bon kam ban keren keluar ban banong baga PPP ka snow tenat ban le gunda hei ni le gunda mangi hei lala pangite ajanyong ngira suloi nilek berngembrew ban penksan jubor tang namar bagadan gawi ka jingja Lesi hading election ka bamangi ka party ru ngem penksan kinongalam ka party ka jingi ki klem penksan ya ka bajahan narwan ngisnosi bagaja kumto la penrem bat ngem penslur ya bakum kita ka jingjahan narwan ngitip borok kami namar balai ka don ka jingi set kala teh ka jinglong priu lesi wan ka jing pitar rewala kata ka party kam penslur banle kumi ki kam bat ngenem penslur Nringi keren ni ka eki bagi le ha ka por election ha ka sni budget ya kita ki MDC jayu ha ka tai ka constituency mensngat pengat mo nang ta kanduli nang ta ka eki baca po batau ka eki baca po clearet ngitip bandai tangata ka election galadap mentas tang sedakui ke polisi pentrim
Mana betip dia kata ke polisi penteri betip. Ka polisi transfer. Sedang sangat transfer beliau mentah. Wangi ki beliau ki suba-suba ki badai kinagalam ki bayat kerjaan tangginong buat jong ke PPP penpoi siapa garo penpoi keleng-keleng. Ngampat jios ngobuat di mesti rulun transfer. Mudur kata. Tapi mut ngingin susengap Maka kata kita ki basya shitom. Bat ke voice of the people party ngi ko aban dia thu bang nginum ya pi dan lele. Sya shitom menda. Mlele. Balik gila aban le akum ni. Oh nama pergi semua pergi patlut. Haladi. Ngade minister. Urang masno usah keti juga. U video usah keti juga. U JS usah keti juga. U engineer usah keti juga. Baru ki usah keti juga. Nama ketangan penyiar keput. Ngasih wab nong tangkan ni. Ladau MLA lanu minister marway u penyiar keput. Mauhui un kit. Un sim ke jingket kli. Hendrai lada kita ki wei ki afsar sarkar. Ki syagri sarkar. Kedan bentalang ban penihar kepot di upat ba kenal ke kelakan poi hagawai ke si yana map ya ki bakum kita ki bedan benta ko ki pat ba be ngamaham leng ba kan ke jingalang ki nong trei sarkar ki syakri sarkar la pide ki JS la pide ki video la pide ki engineer la pide le hak ya ka kam watlong ki syakri jong kita ki license nem kinum ne sa Haka takapor, kumafi kimi linti ka jingkala kanwan. Ngenum alat, bagi tak kini dan benta. Amla bancu le jubor, amla bancu penduk jubor ika hot, kajonggi pait ba. Kayeng baduk kebelawan lingba ke sarkar India. Kadai dia ke jing temu lingba ke program juga sarkar India. Ban pinyo yeng baduk yegi bamdan yeng, yegi badan ke jaka ke puta ke babia. Kani kam deka por jo video ne ni MLA ban rai manu ban yo yeng beduk PMI kani kat kum ke jingbo bet bo renti jong ke sarkar India ngeni khun ngidan mentai MP ujungi uban pentip ya ka jing penan kam bakla ya ka bor begini ki priu ki belan ha ka bor sinshar ko ki pat ba ngeni ya khun namar kata kadau ngi kwa ba phi ki pat ba pentip shai Baga voice of the people party kaklami tangman Punjab MLA leni MP yo ba Riki leni ba Arden leni ban Punjab MDC tangi kini kami ban Syakri yo pat ba ngini ai tan senda jo pat ba ngini trei kat ka bangila ka bor ka buj ngile ege ke bangidi ban le ngile ege ke bangila ban le nam ta jo pat ba bat kanau ni hakari sinshar pat ba ni hakari sinshar pat ba Kumbala keren daga MDC jongi ni menta hangnu ngi sya temrau ngemdei ban sya temrau hangnu ka voice of the people party kan yeng ban yat ban pelailut balai ngiong bangihap banwan ban pelong yang ni jingalang jong jing pelailut namar kam judan haka no ka district haka bagi pat ba kindo ya ka hot ban penan kam yala ka jong ka bor ka ikhtiar ka jiki ka jatang ha Giant Hills nama kata selolek ran ki penar kim dei kita ki priu ki bilang sadu ki bilang sabit bani nujo dang don ki bakam dum gurkom perkat lesi bani ki pai ba penar nei balai kawan jaga bagum gani ngena apa ni yeng rangba ban wengi gani ki jingjak puram na pring jongi kiling ngolut ki priu sigi wei pagi district habagi i bengi keren nakapor syakapor bagadan kata kajing tombor kajing bamyo jigi pai ba penar ban penan kami ka hok akpor election ki kli jing klingi o kaja kum tasi chate nyohot kila yeng gi bri hopo lain ban pebut ki hapan aino ai ke epic ke jongki hakita ki pon ban pan bagin pep hi oh kum kata kaja ani le ja jani tela pro kyo nama ki pai ba ki so tho ela ke jong kapor ni kwa man ong pi dai ban singutu yala ka jong kapor ngin chit langin pendam no ya kata ka hak ka bangingi yo bala penkop daga sarkar India tang namar bingiting
bat bangin ya hapring ke jingja buram hagalong priu man priu nengin yang rangba abangan ya kun kani ketika buram ka junga kani ketika hok ka junga kabanganum ai manu ban penen kam bakla ka syong hanga yanu ngamon kani kain kadai kabangingi kwa ko kipat babe junga banwan hagani kapor kabamenta bat ni kwaru ban kren daga basyai ya baro kita di bakam magilongin nongaram jom ke Gentil District kibalong ki Emily kibalong ki NDC kibalong ki Minister baka Voice of the People Party kanum keren tang daga ketin memberikan dari kun hadu banda pelat war yiki patpa jom ke Gentil nakini ki kamle jubor kumau ba abrait kadairu kawai kamat kabangala don jimot ban keren menta kilas dang ban kulmar kli kita kibadi benile persya ya ke Voice of the People Party namar balai baro shikata bentang kepala tingka kalabiang banlong MLA kalabiang banlong MDC mentar ben kepala tingka 4 syania banyolo